Ban kynmaw ïeit ïa la u kpa uba la khlad noh, kata u Bah B S Lyngdoh, u khun jong utei u rangbah uba la khlad, uba la tip kum u Bah Evanses Myrthong, ryngkat bad ka ïing ka sem, ki la tei ïa u mot sah kynmaw ban shakri sha ki paidbah, kata da ka sem Ap Kali. Ïa katei ka sem Ap Kali la tei ha ka shnong Saiden Nongpoh, Ri Bhoi District, bad la ïoh ban plie noh ïa ka ha ka 2 tarik u Naiwieng 2023, da u rangbah shnong ka Saiden u Bah E K Lapang, ryngkat ka jingïasakhi lang da u rangbah shnong barim u Bah Successful Lyngdoh, kiba ha ïing ba ha sem u Bah B S Lyngdoh uba la khlad noh, bad ki paidbah nongshong shnong. Haba kren ha ka jingïalang, u rangbah shnong kum u kongsan u la ai khublei ïa utei u samla lem bad ka ïing ka sem ka jong u, bad u la ong ruh ba kane ka dei ka history ba nyngkong eh ban leh burom da ki khun ïa la u kpa uba ki la duh noh, da kaba buh ïa u mot sah kynmaw da ka sem Ap Kali, ban pyllait ïa ki paidbah kiba ap kali na ka jingshoh u slap ka lyer bad ka jingshit ka sngi. Kane ka jaka kaba la ai da ka shnong, kaba la shna da Bah Ban. Ngim dei ban pynlong ka jaka die dukan hangne, ka jaka die kiad hangne. Lane kano kano ka jaka, hynrei ka jaka kaba i shna ka long thik tang na ka bynta ki khynnah ba kin ïoh ban rieh slap hangne. Man ka step ki shong hangne ngi ïohi. Ym don mano mano ba lah ban ïohi. Ha kawei ka step nga kren ïa i Bah, don lak ba nga kren ïa u. Ïoh to. Ha kaba khadduh, Bah, nga ong ïa i, ngan leh kumno ka jingshna ïa kane. Ai noh ka step jongno jongno. In memory, in loving memory, jongno re jongno. Kynmaw ïa i Bah. Mynnin mynstep ïoh nga kwah sa kawei ka jaka ba ngan shna biang sa kawei pat. Ngan pynsah nam na bynta i para jong nga u rit ïoh. Ka long kaei kaba sngewtynnat ban ïohi ka mynsiem kaba kylluid, ka mynsiem kaba thrang na ka bynta ka jingbit jingbiang. Ym dei tang ka ïing jong ka imlang sahlang. Khublei shibun na ka bynta ki executive member shnong. Khublei shibun na ka bynta ka kur Lyngdoh baroh kawei khlem da jer kyrteng. Khublei shibun na ka bynta ka family jong phi Bah, ïa i, i mem, Therit, ki pyrsa kurim ki jong phi bad baroh ka family ki jong phi. U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.